Kumba julong na kapor sa kapor, ka jingpynlong ya ka Jingiakob khwai Dohkha, ryngkat ka jingpynlong ya ka Khalai Nusib, hajan ki Pung badon markhap ka surok ba Highway 44E, ka wanrah ya ka Jingdheng kali kabajur. Bat mynta ka sngi ka badai ka sngi rakhe kyrpang ya ka sngi laitluid ka bah nyau phupra jong kari India, layo ban sakhi biang ya ka Jingdheng kali kabajur, kabala sdang nadu ka Shillong Bynther Shaduh Shyrwang. Katkum ka Khubor balayo lum laya tho ba kani ka Jingdheng kali kalami na kadaw ka Iaituid ki Paidbah na kaleng ki jaka ban Thied Tiket Khalai ka Jingiakob khwai Dohkha kabala penlong haka Pung hajan Jingkieng Shwer kabadon marjan ka Shillong Langtor EWKHD Hills District. Katkum ka video layo ban sakhi ba ka wei kadaw ka bakam kongsan kabala wanrah ya ka Jingdheng kali kalong nomar ka jingklam akor kinong nya kali ba kilaya tam na ka surok kabam dei ban nya tang ban yo le Thied Tiket Khalai Nusib ha ka ba ka khusnam shu unong job kalong da ka song pisa shi pholak lani da ka trok damper.